Kublai pi paro at ngapdiang snobhai Pyrsa kanika YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok kat kum ka khubor ka balami haki online page langba ka website jong ka kot khubor The Times of India ka Hello Banker but like in jobs and business news. Bat kiway pat kitolong khubor balami menta ka sngi ka shitrik urisaw 8,000 liyo jingtip bakadon kaway ka jingdia ka bamjuk hamdia baka special court jong ka Central Bureau of Investigation ladi ka CBI menin ka sngi nang kong kalay postrik u September 8,000 kala rai penrem banset patok ya uway u officer belsyong tat jong ka State Bank of India bat ya ka Kurim ka jong u ya Ngut ki Khun kan thai jong u kan thup ro ya uway u chartered accountant u Balei don katilang hakikam bam sap loong ba ya kani ka kambam to balale daw ni officer jong ka SBI Baladon kati ban le na do khat khandai Snem man shwa halor ka jinglom bat ka jing kan shaw to jong u ya ka spa bat ka jing don jing em ki bam ya hap shu bat ka jing yo jong u kum unong trei jong ka bang unong bisha jong ka CBI special court u Arvind Kumar Sharma khaddo khatwai Hadien khat khandai tliki Snem ula rai pendem no ya uni u assistant general manager balashong thai jong ka State Bank of India u bakateng u Jitendra Pratap de ka baset patok yu hado lai Snem kanthi rangkat bat ka jing sha dain kuna ka bashong dor hado lai pho ar lak at pho ar hazar ar spa san pho tengka bat la de jia ba uni u AGM balashong thai u bal sha kem bat sha set patok umla ban siu yakani ka kuna hakapor ka balabo ka yeng bisar kala rai bo hab ban shong patok biang salai banai kanthi bat kan sadi no ya ki jingdon jing em jong u khnang ban siu dep ya kani ka kuna om tang kata ka yeng bisar bakar pang jong ka CBI kal hukum ro ban set patok hado chi Snem kanthi ya ka Kurim jong uni u assistant general manager bala shong thai ka Kiran Singh kan thub ya ki Ngut ki Khun kan thai jong u ka Avensha Karima bat ka Namrita Singh ya u Pyrsa Kurim jong u Samir Singh bat uway u chartered accountant harangkat bat ka kuna bagi habban siu mar ar phosan hajar tengka marway ka special court kala depan pengat ya barok kini kin ringot ki bidon ketilang hakani ka kambam to hapo ki kendon an jong ka Prevention of Corruption Act bat kendon chispa khandai jong ka Indian Penal Code bayadai bat abatement of crime kat kun kitalong khubor laskang thu baka Central Agency kala de ban charge sheet ya uni officer bersyong taj jong ka State Bank of India nadu usnem 8,000 Hadien bakala lap ba Pratap Singh ulakan show pisato bat lum ya kijing don jing em pamirang kat show bat kabu dei hok ban yo lang baka kam kabu trei ka balakot shadow kalai phunyo lak khalai haja chispa khalai tangka ya kabala lap ba ulalum bat kan show tang hapo kinriu teli ki Snem kata hapadeng ka chitrik ukala lang kot jo ka Snem sheja khandai spa khandai po khandai bat artrik uyayom ar hajar sang katalong khubor ka ya thoro ba ya baro ka pisa bat ka jingdon jing em ka pu la lumto ula thep haki bank account jong ka lok jong u ki Khun Pyrsa Kurim bat uni chartered accountant lengba ki Bogus bank account leni kita ki bank account thok ba pher ki bolush ulashna lengba ki kot kisla ki ba thok ha ki ba bon ki branch jong ka State Bank of India tang ban buri ya baro ka spa ka bol kan show bi an ka special court jong ka CBI kala lap ba Pratap Singh ula lum spa lengba ki kam to jong u hado lai pho ar lak tangka ar pho ar hajar ar spa san pho lai tangka ka bala palat ya ka ka ba udon nakatulop ka bu yo hapo kitay kin riu Snem ba kani kala pen khen ya ki kan don an khat lai ar pulilang bat ka section khat lai iwe e jong ka Prevention of Corruption Act ti parlok le si kani ka jing bishar ba de hok jong ka CBI special court halor ka jing kamai bat ka jing lum spa bam hok de kum uni officer batay hapo ka bang kan long kum ka jing Sneng ya ki wei pat ki briu ki batay tulop la da kadai haki bang ki office sarkar neki wei pat ki nat trei kam ba yadai pat upai ba bakin kan mau ba ka jing bait spa ka jing raha spa bat ka jing lum spa bam hok kala ban pengat yaki baje ka yeng ka sem jongki bayadon ketilang hakikam to hakikti jong ka an hakawai ka sngi bat lesi parlok kum kini ki kam bam to ka jing kan show spa bam hok lengba ka kam ba ki briu ki trei hakitna te kam ba pher bayadai bat upai ba wat hang ne hapo ka jala mi khalia bi e jongiro ngilap bakila don bat ki jalai bhan ka porch bat yakane on lap
ya ki jing shisha tanglada ki board jong ka an ki trei hok lakakam ban wat ban ti pnya ban pensitom hok kat kum ki kendon an ladalap shisha yeno ke badan keti haki bakum ki kam bean Paralog play shibon ya kapor chong pis ngaba watlet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya ke YouTube channel jonga na kamenta QA part ki video